Hangani ke por ke mentang kwa ban kren ni ke subject bakata kalong balai ba ki mau jentut ki dan. Balai ba ki mau jentut ki dan. Shwa bangan kren ai kublai pi iwe baro haga kerteng ujis kris bang priang sengo bahai pi shene ke channel janga portnet balada film pat subscribe ni ke channel subscribe no ba pin yo iki kubor man la kasngi. Pin sa yo gitu ki notification ke ban sa poi be apo ki phone jong pi bala poi ke kubor step. Ke kubor step kami bit man la ka step san baje ki kubor ki batmai man la kasngi. Tadeng ta fila ban snap ini ki kubor apa pi shashkor nganget kumbo try open kala iki babon kurku inga kum juru opi snap par pi shashkor kting jong blay fini ki jing kurku ki jong blay ha ka jing mi jong fi pin yo jingem bat kum juru ka jingkhia ya ga do baro kumba ong ka kting ka jong blay naga proverb kal nong ga saw ki khat ka ba arfu ar today ta nganget utrai kurku pi ka ba pinang shashkor ka kting ka jong blay tani ka por ngi ya pet no ka ktin ka jong blai ya ka ba ngala bo kerteng balai ba ki mau jin thot ki dan anga pe ka ktin jong blai ngi dan shibun ki mau jin thot ki ba pen thot ya ki breu ki dan ki mau jin thot ki ba pen wit chi sha ya ka jingem jong ni ki breu kala ban long ka jing pang jing stom ki jing ki barukom ki ba wan ha ka jingem jong ki breu na pet ang ni ujairos udai uway na kita uba lese lada ka khon jo kamshim la shitam kamshim la pang unum wan ban ya kendu yau chisu unum wan ban pendam khmat jong u handrai namar ka ne ka jingpang namar ba ka ne ka khon jo ka la pang jor ban se ban let ya kendu ya u chisu ladon sa ka ne ka breu ka pang mi snam khat arsnem kani ka briuru namar bakadon kani ka jingpang kalong kumuta mau jenthut but haba kadon you mau jenthut ka penlong penban ya ka bakan let banwat yau chisu ni puli yau Bartimayos umat la baung niru namar ba umat la kata ka jingmat la kalong kumuta mau jenthut uba habau yo snow bau jisu ya lengba ya kata ka lenti ka bau dan udah pertawong ko kon u David jisu kon u David tu isen ayenga bat nga yu ibon ba na ka ktin ke jong blay ba ki brio ki poisho jisu fin maru ya ka nong kanan namar ba ni ka kon jong ka yok sut kumta la penlong ya ka nong kanan bakan wan sha u jisu uni uksoi ulolong mau jenthot nrei namar baudan uni mau jenthot kapenlong ya kani kanong kanan bahkan wan ban ya kendo ya uji sumlong shu tadai tale kelawat kilat kelenti shem lenti ndega ne ka jingpang kani ka ksoi kelam ban ya kani ka keme sha u jisu Shibun ba bakum kita don kita gibreu mau ki balawan ya lam ye tu parlok jengki bopang yap siliang ro lada uni ubreu shim lapang yap siliang kini gibreu kina wan lam yu parlok jengki shau jisu hadu baki liet ke ketnom ye nge jong jisu kita penhiar itu parlok ya ka bau jisu map ya ka pop jong tu parlok bat ya ka ba uyo ban penkia janai sendan ya u Tadai ta ki mau jentot ki don bet haga jim ke jong briu kam dei na ka benta ka basniu kam dei na ka benta ban wan ra ya kata ka jing du nong ngai don na pren jong pi ka ni ka poren shibon ki mau jentot aga jim ke jong pi snow menta kumba ka jing ke jong pi kan good no pi pang pi stom bi don ki jing ele ka jing ke jong pi Ndrei namar badon kini ki namar badon kini ki jingele aga jingmm tadi inta ba kapelong ya pm ba pinwan sha ujisu tadi inta la ki kun jo fi ki biang bai la da pi bi biang bai shibu lok jo fi biang bai ka kamai ga ji ka biang bai dan jing pang dan stam oh tip top ka jingmm finom kan mau hiro ngai ba pinwat ya ujisu tadi nak ni ke daw baki ni ki mau jentot ke jing pang ke jing kerdo ke jing le ke bap wan nak jing ke jong fi ken mau baki ni ki mau jentot kim dai ki mau jong ke jing tim andre ki di ki mau jentot jong ka jing kerku
Mdei shu umau jentut udei umau kendon ya ka ba pi pin kam nang ta sha ka wei pat ka level jong ka ka jing im ka ba kan jaman sim jong pi habang ipet i sha kum umau jentut hen rei pen ban ulong pen ban utau mau kendon ya ka ba blei ora ya pi na ka ta ka jing long do sha ka ta ka jing long men sim ya ka ta ka jing im ka jong pi ka ba pim tip yo jisu sha ka ta ka wei pat ka mau kendon sha ka ta ka wei pat ka kendon ya ka ba pin itu yu trai na ta ka jing im ka ba ken ja do ba lara ya pi ken sha ka ta ka wei pat ka benta ba pin poi sha ka ta ka jing long ka ba ken ja men sim pit im ka jing im ka ba khoi bat ka ba snotana bat ka ba kemen ha ka jing dei ka ba shisha ka jong fi bat u jisu tadai ta ka babel ki thu ya ka ta haba kidon ki mau jentut aga jingim ge jong pi kan mau bo try ura ya pi daki angel ge jong u ka babel ka ong ka ta ngi puli na ga sam mo ngi kan mau ba ya ka ta ngi la ju puli na ga por sha ga por na ga sam ka ba khandai pu we ka babel ka ong ne ka ni ga khot ka ba khat we ka ong na ba un hukum ya la ki angel shapang jong me ban sumar ya me glinti jong me baro kin ra ya me halaki ti yo men jentut ya ki kijat au mau Fitiap abadan umau jintut, finum jintut aga jing shisha. Namar ki angel shwab pin jintut gil ara ifinang ta. Kini ki angel ki jong blay ki bara ifi nauta umau jintut ban long sunan umau kendon. Ki angel ki jong blay kin ra ifi kinum sha ba pin jintut au ta umau. Ada don jingpang mdei bakan ke jingpang kan jintut ado pinda yap sunan. Fidan jing aga jing im jufi mdei fin jintut ado pinda mong sunan. Hado ba pinda kelon sunan kram ki mau jentut aba ki wan naga jim ge jong fiken mau I kum ba ki de ki mau jentut re kim de ki mau jentut de ki mau kim don ya ga fin ki pat sha ga wai ka level mar ki don ki angal ki jong ble ruban rai fi nau tau mau ya ga ba pi de ben jentut la rai fi nang ta ki jat jong fi kin nam men sao ka jing im ka ba kan jaman sim ge jong fi ka ta ka jing ya ti ka ba kan jaman sim ge jong pi ka nom poi sha do shata ya ga ba fin jentut fin kelon fin or fin ha fin yap no sunan kanum jakum ta Henry pen ban kani ka jing shen ka jong pia ka jing em shwa ba pin jin thot la ra ye pi ken da ki angel ka jong blay ya ka ba pi pin ye shem ba do jisu tadai da don shibon ba ki brio ki bon ye kendo yanga ki bon ye kendo ik shakri ki jong blay mdai e namar ba ki shwan kum ton re namar ba ki la po ya ka kim khat ki la po ya ka ta ka jaka ka ba e tam ka jim ka jong ki ka penlong ye ki em ban wan chau jisu tadai ta don ktin kasi ka ong ka banse ka thong ya ka sang la da dei mo kata ka banse mam banse sho bat don ki ba ong ya kata mo banse ta wat ban thom ya kata ka sang teng teng long sang wan ya kendu ri ki shakri ki jong blai ki shakri ki ba mo ki ba la ban yarap rei namar ba ka jing e ka jur pla ta ka jingim tadai ta kata ka jing e ka penlong ya kata ka banse ma mban se hap ban ye kendo ye ki shakri jong trai ba la kendo ye shakri trai pi kendo ye jisu la ya lam mi fi show jisu ba ka jing im jong pi sha ka kala ba kum ta ka jing im jong fi ka thamai lut ka dong shadong pet ye ka jing im jong ni ka nong kanan la da ka kun jong ka biang bai na tip ka nom wan jisu halo Jairus nada ka khon ke jo ka biang ngatep o Jairus de ka e thani u banwan namar bo dei u parsi te u de no san charge ka snago ka e thani u re namar ka ne ka banse ka thom ya ka sang u banwan ban ya kendo la ya kendo ya u jisu fin pe ikini ki bapang yang tholi ro shi phongot ki kang ki linear haga jing sha ki ong kam dei ban le kom tan re ka ta ka banse ke jong ki kan ka pelong ki ban ka ang la ka ang ju jisu Badeng ta ka pelong ikir bekinyo pediang ya kata kecing pen kia. Kau mengalami pindu mana bau Bartimaeus ukang namar umat la la dei umat la dan kami ru eu jisu. Tadei ta ki ki baja ke jim jong fi ki baja ka bateng teng fi snow kum ba pin or pin ha pin kelon pin jot re kadon be kalenti ke jong play namar kini ki jing ki wan na ka benta ke jing mentoi ke jong pi ya ka ba pin wan si sha shong try but ya ka ba fin yo pediang si sha yau jisu but kam tam ya ka jing pen kala ke jing im jong pi but ya ka ta ke jing pen thamai but ya ka ta ke jing im ka ba bam jikut ka ba pi yo na jisu christ kan
ada yang tabun ki kamtam ki long kimi ki wan siu trai namar ba ki long kpa ki im ke jing im ka ba pathar ke jing im ka ba pen thang ka ba pen yam ya kini ki kurim ki jong ki mo tadai ta kini ki lok kini ki tengah mo ki wan ban yam na ka ban ni tengah jo ki ni am tau ba e jong ki wan shaki ki jong blai re ba ki wan shaki ki jong blai bon sim shaki ki jong blai ki pen i ba i dai shwa i tai lok ban kalani tai kurim mo ban kala na dai e atau lok re ba ki kala ma ki op diang yo jisu ni lok li automatic ni tengah li automatic hi ulak kala ta kata bon mi pa gun pa dwai na kam ta ki kon re ki yo jing ku pen ban ya la dia tadi ta kwa ba dong fi ke ne sngi ke bamanta lada ki don kita ki mau jin thot ga jim ke jong fi phim dai ban snow ship tieng phim dai ban do jinkerman phim dai ban snow khus lai ki ni ki jing e ki wana ke jim ke jong fi tang ka we ke jing thmu ke jong blai ka long pin wan shau trai ya ka ba pin yo diang ya kata ka jing pen em neng kong e na u bat ya ka jing pelat na kita ki jing e ki jing le jong ka do ta ka tanga ka ba dong fi ka ski man tanga dap ta ki su komen ba ka kren ni ka khu bor ki mau jen thot ki wan dei ban pen ur ban pen yap ya fi dei shi sha ban pen man sao fi ra ki wan ya ka bo blai un yo ban ra fi na to mo jen thot ura ukla long snan mau ken don ha ka jim ke jong fi bai po sha ka wai pat ka level sha ka wai pat ka kerdan jo ka jing em ka ba ken jaman sim ke jong fi kai tengah ngai ke ni ka khubor ke ni ka step ka long jingker khu de ta ka babel ka ongi ka ta pulina ka shiti u jacob ka nong ka maning kong ka khat ka baar ya ka bang la ju pulina ka por shi ka por na kwa un pule biang ha ni ka sngi ka bamenta ka babel ka ong kum ne ka ong to pinyo ya ka jinkmen suda ko para banget jonga haba pi ha agi jingten jo babon jaj to pinyo ke ka jinkmen suda ko para banget jonga haba pi ha agi jingten jo babon jaj nyau ke jingkemen marka khin joblai ka ong ka tamong ila jupule ba ya kata ngi piro pia ken mau ya kata shitish kinong rom no prad khot aru praga ong bangi tep ru bagi ak baro ki trailem ya ka ban pen bha ya kita ki ba it you blai kita kan ki bla khat kat kum ka jing thmu jong o bangi tep ru bagi ta ki ak ru ki ba ja ki ak baro ki ba long ka jing jo fi ki trai na ka ban ta ka jing bha ndai na ka ban ta ka jing sni jong fi ta daw count it all joy ong tin jo blai nyau ka jing men sudah haba fi ha ka jing tan jo ka bon jai na mar kata habadon ke jing tenjo la kentiu ya fi la perang ya fi la penjana ya fi ba fi wan si shu sha kata ko pat ka level em ka ba kham internet e hakmat jong brio ba khmat jong blai ba ngai tra nang ko fi ni ka ski dei ta ingo ek ek fi lang ba menta maling ba ka ni fi iru ya jing penem ke jong blai bat i kam ki ba kraw ki ba pala ki kam ba ki jong ha ke jing mi jong fi ya kwa ban doi na kam ta jong fi ni ka por ka menta trying aingo eme ko pa igani ka por ka ba kodor iga bang yo ban yakren bagini khon ki jong me try ni ka khubor ka long jingir khu yanga ka long jingir khu ru try ni ki khon jeme ki bi yos no namar ko konrat ni tip igani ka wai lada mdan kita ki mau jin thot nginom la ban poi pat shaka wai ka level ni ngim poi pat shaka wai ka kerdan ka ba khamba ka jing im ge jongi baga ngai ki mau jin thot ka jing im ge jong phi kan long shiat ki mau kan don ya ka ba blai ura pat ya fi shaka wai pat kan ka kerdan ka dua nga ker khu phi ka ni ka sngi ba fi numde ban do men sim bim de ban do jinkerman haba ki jing e ki ker sau dong ni ka jing im ge jong phi la da fi de ki breu ge jong blai ka babel ka kren shai ka ta ka sam lai pro sau khandai o ke jin jar jong bahap kalang shibon re blai plat ya na ki baro bangai ko tra ba ke jin jar ki wan ngi tip ame plat kinam long ki mau jin thot ya ban pen man sao ban pen mong ne ban pen or pen hap ne ban pen yam re ki ne ngai tra me hukum ila ki angel ban ra ini ki konjumen na ki ki mau jin thot ki bala de ban long shisha ki mau jin thot re ban ra ki shaka wai pat ka kerdan bakin yo pediang ya ka ba kham ha na me tranga duai men ker khu ki baro ki trailam na ka banta ka jing bha o ngi tep biang biang ki ta ko trai ka khu ni khon jeme ki pang bi shitam ki badan jing e jing din jar ka jing em bagim dei bandu men sim re ban ai ngo lo pa
ya ke ke bam men le aga ji im jong ni khon le ba kane ki nang jan shame ki duai hame tra ki yam ki lin yar khamat jome ki mat ru ya ga bor ga jome bat ya jing le phala ga jome ga ji im jong ki nga duai ta jong fi ba nga duai ta jong fi kong ba kane ga jing shem ga jong fi ka pen kala bo mut si sha ya pi yo sha yu men sim ba khoi ru pi shem si sha yu jisu bat ki boro ong fi ga tre na ga ta ga jing ba ga ji im jong fi ga duai ga kar kho ga ni ga sngi ha ga teng jisu nong panem amen but amen amen trying to kuibi ka form ka sa manta ka sngi pila banwan shim ya ka form jong ka bible school ya pi ki bala shim ya ka form submit no manta ka sngi margariga sngi ka ba khatdo ya ka ba pin pha ki form ki jong fi tingi nge trying to kuibi in se shim yang la sai ka sngi ha ka wai pat ka kubor jong ka kubor step trying to kuibi ne ka sngi boro sngi blain ta ka buram jo amen